Khublei 𝗏𝗵𝗵𝗃 Paralok baro bat ha kane ka video ngan aya ki jimentep na ki kam pynlait da ka directorate jong ka employment bat craftsman training Meghalaya ka khot application phi namata ki post jong ki multimedia animation bat special effect instructor hapo ka project jong ka ESDI ka bñiah ka post jong ka contractual basis bat clustered ban sumit ya ki application form ka jong phi ka dei haduh ka 𝗍𝗃𝗃𝗃𝗃 𝗍𝗃𝗃𝗃𝗃 te Paralok sapet ya kane ka video haduh ban rakut ba penyo ya ki jingtip ba kham bñiah te namanta ki post jong ki multimedia animation bat special effect instructor ki nombor ki post ki belat karon tangkawai bat kajaka posting kadaiha ka government ITI mau kerwat bat ha karta ka philap na apply kadaiha karta ka bakat pra haduh live arts nem karta bat namanta ka relaxation sansnem namta ki 𝗍𝗃𝗀𝗃𝗃 Canada bat namanta ka jinsiu ka ba 𝗍𝗃𝗃𝗃𝗃 ha shibun bat namanta ki karan pule ki 𝗍𝗃𝗃𝗃𝗃 ya ka degree ha ki multimedia bat animation na ka UGC recognized university lane asnem ka diploma ha ki multimedia bat animation na ka recognized board jong ka technical bat asnem ka experience ha ki relevant field bat namanta ka application fees nil omdan bat namanta ka selection process ka dealing ba ka interview te kumno philap na apply namanta ka DERT Meghalaya Recruitment 𝗍𝗃𝗃𝗃 namanta ki post jong ki multimedia instructor te Paralok ada pidon kamon bat ka karan pule philap na apply lengba ka Google form haswa ka 𝗍𝗃𝗃𝗃𝗃 𝗍𝗃𝗃𝗃𝗃 bat kane ka Google form ngalabu a description jong kane ka video te Paralok ha kane ka video tang kini jimentep bat ada pidon kino ki pat ki ba 𝗏𝗵𝗵𝗹𝗆 ban komen ha kane ka video Khublei shibun